Joseph bakhud ukurim jong kamaria thisti. Yau Joseph bakhud ukurim kamaria thisti mad kupating ujisu. Lakha antan ha Bethlehem mad ulayapan ha Nazaren. Kakam bakong san jong ha kasandur jing penem jong ublay kalong. Man penrung yau Yesus Kristus ha kapateng udabit kumalakren kinong itu lupa. Bayaw mesayayan ka at banlong kumukupa berunong yada. Shem labu jing tho yaki jing kren jong haki gospel ulalong beriu bajar-jar. Ko Joseph bakhud kanong da jong kabalang to syarai kabalang kumamela syarai kerpang yau Yesu to ker to da yaka patuk tien lentiyak yaka kumba melale yau khun tieng jong mehi. Ke Jingpule ba Nyngkong, ke Jingpule ni kitab baar jong Samuel kal nong banyo kan khot saw do san khanar do khat saw mat khan riu lanja bah katahi kamien ka ktin utrai kala poi ho na than ki thu ishakri jonga David kumne utrai uong hato pintay kawai ka yeng bangan syong inda ki Sngi jong pi kilakun pila thia bat ki kpa jong pi ngan sa kan Taiew khun jong pi ban sami na kamet jong pi ban ngan sa pan skam me ki ma jong une un sa te kawai ka yeng ha ka kerteng jonga ban ngan sa pan skam me ka khat jong ka jinglong em jong shi junom ngan sa long kpa jong ban un sa long khun jonga na daule kamboman ngan sa sempat yo daw dingdo kumba le kibriu daga jingka wud kumba jule kibriu ya ka yeng jumpi mat ka jinglong sem jumpi en sapen skam shi junom hakmat jonga ya ka khat jumpi en sapene shi junom ka ktien jong utrai kasam prabu khandai ki khun ki siu jung kinne junam ngan roi junom mek jing Sngi jung me ko trai habro ki pateng ka sentur jung kan pen benai ka jing bat juban jung me ngala pen bena baya ka jing Sngi jung me la pene junam ka jing bat juban jung me ka yang skam kat ki beneng ki khun ki siu jung kinne junam ngalai te ka jutang baru lajiet jonga ngala smai ho dabet shakri jonga ngan pene ki khon ki siu jong pi junom ngan pen skam ye ka khet jong pi pateng la pateng ki khon ki siu jong kinne junom pun seperta shanga melong pa jonga ublai jonga mo siang ka jing pen em jonga ngan pengkai ka jing e bayane jonga ya barabor buat kajutang jonga kanet skam ikon kiksiu jong kinne junom ka Jingpule baar shaki shithi shaki roman kalenong ka basaw kad khot khat lai khan riu du khat pra badar puar ka jingkular hau Abraham bat ki khon kiksiu jong bikin yo pateng ya ka perthei kamuan naka an henry naka hog da ka jinget kumta boro ka syong ha ka jinget boro kalong ka jing ai bat kumta ya ka jingyo pateng balakular kilala ban yo boro ki khon ki siu jung Abraham om tang gitu kibar rakhe an henry boro ki banget kumba ulanget mau Abraham ulong kupa jungi boro kumbala tho ngala pelong e phi kupa jong bun ba ki jaj ban rio hon ulong kupa jungi akmat ublei yau ba ulanget ba pen empat yaki bayam madu bathau yaki eke baro nak kasuda Abraham ulanget ulakarmen wala om idon jingkermen bat kumta lakalalong kupa jong bun ba ki jaj ban rio thik kumala yathu yau shisien en sabon kat negi khon ki siu jong pi nakani ka daw ka jinget jung kalap pen man hok yau
ketien jong utrai. Jingpule nang gospel jong Matthews. Kalanong kabanengkong kadkhot khan riu khat pra hadu arpuai bat arpusau. Ujako bulalong ukpa jong Josem katanga ka Maria na kabalakhayo Jisu balakhot Kris kajingkhayo Jisu Kris kalong kumni kakmi jong uka Maria kalite ketien bat Josem Henry shua bakin yapoi lasyam bakalapun na umansim bakuy kum tau Joseph utunga jong ka bulong ubahong bat kwa ban thatrong yaka ulamut ban pelaj no yaka jar Henry kat bau dang perkhat syapang kani wa angel utrai lapau hau hakajing posni wut laong ko Joseph ko khon udaben wat khau ej ban chim tengai ka Maria nabai tai balas seng ilong nau men sim bakhuy kan khau khun bat pin khot kerteng Jisu ya u namar un pen im yala ki pain na ki pop jengki kum ta habau Joseph ula kandet nabathia ula le kumba wa ngel utrai ula pthai u molashim tengah ya ka Maria. The gospel jong trai.